ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka election MP Lok Sabha 2021 kala hajan e. Ki Seng san perthai beper hagni ke jilla. Kirapan Khlieh shat na ka benta kate ke election. Tungin ya pai kendian iki snem ki bala let no. Ngin sedang shwa na ka Seng Congress. Ka Seng ka ba mi khmat menta ya ka Shillong Parliamentary Constituency ha Parliament. UMP Lok Sabha bementa ka Shillong uba Vincent H Pala udaina ka Seng Congress. Ula job ya ka election MP la lai sien kenti kata na du snem 8,000 khandai 8,000 khat saw bat 8,000 khat khandai. House nem 8,000 khandai hakapor ba uba Vincent H Pala ujob ningkong e ya ka election MP. Ka Seng Congress kadon hakapor senshar hakajala bat hakasarkar pedeng. Hakate kapor ka Seng Congress ha Meghalaya kadon arpu sangot ki MLA bat uba Vincent H Pala uyo arlak lai pu 8,000 arspa nyau povun. Nangta house nem 8,000 khat saupat ka BJP ka bat ya ka bor senshar ha Delhi. Handai hakani ka jala dang bat hi da ka Seng Congress. Bat hakate ka por kadon arpu khandai ngot ki MLA bat uba Vincent uyo arlang khandai 1,000 lai spa sa povun. Usnem 8,000 khat khandai pan udai usnem ba ka Congress kala dono ya ka bor senshar amtang ha ka sarkar pedeng. Handai hakani ka jala ru. Penban uba Vincent H Pala ula job kaput penban hakate ke election. Bat ula yo hadu saulak khat khandai 1,000 handrius pa prapu khandai vote. Handai ka Shillong no ba haute usnem ki MLA Congress hangni ki don arpu wengun. Handai menta ka election 8,000 arpu saupan. Kandai ka ba e bha ya ka Seng Congress. Namar ba kumba kalong menta ka don satang sangut ki MLA ha yeng dor ba thau an jong ka jala. Ka jingkali ka ba mi menta ka long. Hato ka Seng Congress kandang la na e man Khlieh hakani ka election MP ka ba menta. Menta pat nginya phai Shaka Seng United Democratic Party ni ka UDP. Ki vote ba ka UDP ka yo hakilai tali ki election MP baladam. Ki sakut bai tam hakashilak tam. Handrei ka kham kiu khindiat house nem 8,000 khat khandai ba ka poi arlak riu punyau 1,000 arspa san pun riu vote. Kataru bakershan lang ke NPP, ke Seng HSPDP, ke PDF, bat ki wei pat ki badan hak sarkar MDA. Lainnya ke BJP, ya ke ba kila penben, ya ukertong ke UDP, u Dr. Jeminu Mautho, kum ukertong nyaman lang. Menta ke kenti, ke election MP 8,000 arpusaw. Ke UDP kan hap banyak kun himarway, namar ba ke NPP, ke bakershan ya ka house nem 8,000 hak kendai ru, kan saya la ujong ukertong, nang ni na Shillong Parliamentary Constituency. Kajingkali kalong, Hato ka UDP, kandang sakut tang haite isilak tam baka yo haki election baladam. Ni kan kham kiu, namar ba haka jingdon, joki MLA ru kala kham tam khendiat. Bat menta kadon khat argut ki MLA. Kumban shupin kan mau, baus nem arza khendai. Ka UDP kala penyang dau ba John F. Khie. Bat hakate kapor ka UDP ka yo, shilak arpusaw 1,000 sauspa arvud. Kat bahos nem arza khat saupan ka penyang dau ba polling do. Bat hakate kapor layo shilak riu 1,000 praspa khat nyavud. Hendrei haute usnem uban ba ar upasta PBM basyamai bam kwa herwar blay. Bat ulayo shilang riu prajar khandai spa riu poi vot. House nem arza khandai upasta PBM basyamai ulayo khandai punya 1,000 riu spa khat lai vot. House nem arza khat saw kala air jong ka BJP kala sedang ban be bha ha baro ka we ka India. Bat hakate ka por hangni ha Shillong constituency ru kala penyang kertong. Ukertong jong ka hakate ka por udai uba shibun lengdo. Bat hakate ka election uba shibun ulayo khandai pesan 1,000 khandai spa nyop khandai vote. House nem arza khat khandai pan ka BJP kala penyang da uba sanbor shulai. Bat uba sanbor ulayo nyop 1,000 spa prapulai vote. Hakani ke election MP Lok Sabha 8,000 arpusaw. Ki Seng ki bala pentikna ban penyang kertong nangni na Shillong Parliamentary Constituency ki kenthop ya ka Seng Congress, ka Seng NPP, ka UDP,
ka BJP, ka VPP, bat ka TMC. Hang ni kidon lai tali ki Seng ki bathamai ki banya khun ya ka MP, hashilo, kata ka NPP, ka VPP, bat ka TMC. Karkum ka jinglong jingman jong san perthai, laban itu baka ban syak tae hang ni, kandai ka Seng Congress. Namar de ka jingapan nakani ka Seng baklami ke NPP bat ka TMC. Lada ka vote jong ka Seng Congress kan pia syaki lai tali ki Seng kata ka Congress ke NPP bat ka TMC. Lada ka vote jong ka UDP bat ka BJP kene kumju. Balada ka vote jong upasta PBM basyang man bat ka vote jong ki wei pat ki kertong shiman kan lech ka VPP ka pin ba ka jinga khun hakani ke election MP Lok Sabha 8,000 kan dei ka bayak hai ba.